Kani-kani ke Akashvani Shillong ke kubor ban puli di kesan lijana kimat bokongsan joko kubor. Menteri rang badu kari India Narendra Modi ula kentu ya kari ya kiri ke perthai ki badan hagathop BRICS bakini trelang dak bating persya ki kamle no. Ka skim Ayushman Bharat kalong ko weni skim babhatam ka ba ajing singani patba ong ka menteri pelatengka jong sarkar India ka Nirmala Sitharaman. Beliau MLA baru MDC juga umrai yaki nyutli ki projek penrai halum dat kla boy rembong Riboy district. Bat daki lempung pensyapat ba la penlong halor ke jeng bampong helmet jeng ki kena skul ki besong nadin haki kali arsaka. Ki kubor ki babnya. Menteri rang badu Narendra Modi nem kesi ulang ya barok kiri ki badan hakathop BRICS bakini teli bade trelang sitraham da kerukom ke bating bat ke baklan banile persya ye ki kamle no bat ru persya ye ke jing bei tengka banle ye ki nu ki kam pentrim ha ka ba ula benrap da ke ba ong ba omdan jaka ye ki jingle arsap arpong ha ka be de bat ki bakum ki kam runar ki beserkai. Hakabawai jong ka plenary session jong ka jingelang ba khatnri jong ka BRICS summit kabla long hakazan Modi ula banjur halor ka jingdan kam ban shim yi sinjam trikam bante la kam bat khanglat ya ka jing sngo ye pher ka balam sa ka jingle iki kam pentrim hapdeng ki samla Modi ula wer ki parari ki ba hakathop BRICS bakini trelang halor ka mat ka barang sateng hapo ka UN ka balat tip ka comprehensive Convention on International Terrorism bat ula kdauru halor ki jingbu kendon hasatla ka perthai ha ka beide ba ka jingsangan bat jingyada na ki kam sni ulung ba ka internet bat ka artificial intelligence ka basangan Menteri rang badu kari India ula penpau ba ka BRICS summit ka balong menta ka kenti ka ha ba ka por ba ka perthai ka dan pedeng ki babun ki jing ki ba kentup ye ki tma ka jing kan at pedeng kiri ka jing bam ti kana ka yo ka kon ki jing kala ka jing long kamariang bat ru ha ki kam le no Modi ula ong ru ba kari India kalong ka bakloy ban pedeng sobhai kiri ki betmai ki ban dang rong dekot bat ki ban peneso bat ka BRICS bat ula ong babaro kirai halor kani ka benta de ban shim da kawi kesur Modi ula banjur halor ka jingya saprang ha ka por ka babyang ha ki jingpen baha bat jingpen thamai ya ki kendon ha ki jakatre kam jong ka perthai ki bakenthop ya ka UN Security Council ki Multilateral Development Bank bat ka WTO Ka Menteri Pelatengka jong Sarkar India ka Nirmala Sitharaman nem kesi kelaong baka skim Ayushman Bharat kadi kaweni ki program ba bhatam ha ka ba ajing singan gi patba ha ka interaction session ka balalong ha Wharton Business School ha ka University of Pennsylvania USA ka Nirmala Sitharaman kalapan pau ba ka Ayushman Bharat scheme bala pentri kam hari India kabalong ka insurance scheme ikipat ba ka pangkasitam kalapan la ya palat nriu pulai million ngut kibriu banyo asa ki hospital banyo jing sumar habaki pangkasitam Khasi Tharaman kalaban rap da ka baong ba menta hapo kini ka scheme lala ban kuntup ya baro kinong song sunong salon sar kibala kenjo nyo posnam shaneng karta klem da ken ya ka jinglong jingman ne jingyo jingkot ka jongki ka cyclone dana kala banwan ra uslap ha asam bat ru kiwe di kijela ka than stelam mingi hakini ki kindat sngi ki banwan kat kum ka kubor na ka Regional Meteorological Center RMC Guwahati kala ong ba uslap ubam dajur ula banha ba keleng ki jaka ka Mizoram bat Tripura kat ba ha Assam Meghalaya Nagaland Manipur bat Arunachal Pradesh kin yo uslap ubam malumala hakini ki sngi ki banwan la ong director ka RMC Guwahati Usanjay Shaw Usanjay Shaw ula ongru ba kendon katu kat ni ki jaka ha Assam ba kiwi di ki jela jong ni ka than ki bala ban yo mat e ka jingjur eryong uslap bat kalili menta kasngi pale ka Bharat Sanchar Nigam Limited BSNL
Kebalong ke telekom company jong ke sarkar India kala pli bat pelat bat ba ya new teli ki jing sakri ki batmai na ka benta ki bat ba nong pendon kam ye ki jing sakri ke BSNL ban kring ye ki nong pendon kam sya ke BSNL. Menteri Ketenaga Communication jong ke sarkar India Jyotiraditya Scindia uloong ba nadu bala penteri kam ye ke 4G ki subscriber ha ka BSNL kila kiu na ka nyobusan lak sya ka iwe point praklur ha kini ki nriu benai bala lak haba pli perda ya ka syap batmai bat ye ki nyotli ki jing sakri batmai jog BSNL menteri uloong bakari India menta kalong ka we na ki nriu tli ki ri ka perthei ki bala sandur ye la ka jong ka 4G telecom network kabasyan kan salit nyo sa ka 5G. Kasyap batamay jong ka BSNL, ka peni ya kadak jong ka jing klan, ka jing syanya, bat ka jing la ban penyo pendan kam. Kani ka kubor ka wan sapi na ka Akashvani Shillong. Kani ka day ka Akashvani Shillong ka bat bangin beteng biang ya ka kubor berangsa. MLA ke umroy uba daman bat lamari rengkat bot MDC ke umroy uba rangkan sai karbuki kila pli perda ya ke jeng penteri kam ya ki nyutli ki projek penroy ha ke jeng elang ke balalong ha ke senong lom dat kla boy rembong nen gesngi ha ke ba ka we ni kita ki nyutli ki projek penroy ka kenthop ya ke jeng tei thmai ya ke dorbar hall jong ke senong lom dat kla MLA kathan uba daman bat lamari ula kentui kinong song senong kalum dat kla bakin pendam kami kita gi projek penroy ha kerkom kawade kenang bakan long kejung mentoy ya ki pateng badang wan nalor ka darbar hol lum dat kla iwe di projek penroy ki ba kam kongsan ki bala pli ya ke jing sedang penteri kam nem kesengi ki kenthop ru ya ki ying thamai na ka benta ki ICDS center bat Anganwadi center ki belasna ha keleng ki jaka jong kalum dat kla boy rembong ka Sora Mandala Foundation kalala ban penlong da ka bajok ya kelempung Forgotten Folklore Project Summit Arajar Afusau kabala wanra lang ya palat ars pangot kiri pokman na ki benta ba per ki bakentop ikinong thau ya ki policy trekam kinong hikai bat kinong sandur ban rakhi mau jam bakong san ha ka jing nang jing tip ban nadu dang khlung khna kani klumpung menta usnem kalong kadak ban kenmau ye ka jing dap arsnem jong ka jing ya lenti ha ka jing persang ban lum bat sumar tengkai ya ka deiti tenrai jong ka jela Meghalaya lengba ka jing penmi ya saupusan teli ki kot jing itu khana pateng bat shi spa lai pusan teli ki balapen kelaktin na ki khana pateng ki babun ki rukam tenrai bat ki jing tip jing nang jong ki jat bin riu Khasi jantia bat garu haba ajing kerana ketika lempung ka menteri ketenaga kokot kekiat jong sarkar Meghalaya ka Dr. M Amperin Lingdo kalau ong ba ki jing itu khana ki don ye ka bor ban kentiu ye ka san perkhat halor ki mat ki bakta ye ki jing sngo kum ha ka kokot kekiat da ka ba kala ye samru ye ki jing sngo ki jong ka halor ki kot hakate kelempung kala don ru kejing ekran ye tai bikri champang kejing ekran phli jungmut bat ki khna bat ru ki jingkran aimen sim ki bela sei ye ki rukom perkhat bathamai ha ka ban penthamai bat penbha ya ka puli puthi ha ka jela ka dorbar snong nongse anin kasi kala penlong ya ka consumer awareness program ban ai jing kai bat jing nang tip iki pat nong snong ba kum kinong thiet nong pet bat kinong pendan kam iki jing sakri dak wasiu dala kapisa kalong kebadan kam iki ban khmi bat tip halor ka jing odor palat ya ka dor balabu bat ru halor ka jing le thok jong kinong di niki we la penslor kinong snong bakin ada ka jing ujor persya lada kimat ye ki bakum kita ki khap sya ka district consumer disputes redressal forum haba ajing kran ka tigelempung jingelang additional deputy commissioner uba PT pasa uloong bakat kum ka an kinong thiet nong pet ki don ye ka hok na ka benta ka jing sngan ka hok ban tip ka hok ban jiet ka hok ban pensngo ka hok ban wat jing penbet ne ki bor ka an bat ka hok ban yo jing nang jing tip kum kinong si la ka pisa su uba pasa ula kenturu ye ki pat ba nong thiet nong pen bakin long ki ba husiar bat ya dai la di na ka ba thiet iki marbam bal khle na ka jing siu palat e ka dor ba de hok
nak jing duna ha ka thau ka wo bat na ki mar ki bala palat ya ka tarik bala ban pendan kam Kisamla puli jo katana social welfare nak school ba bat college ba per rangkat ba katana pulit penya kali kalai kra kila penlong ye ke program pensai pet ba halor ke jingkong san jo ke jingpong ye ke jing dakli ni helmet ya baro ki basong haki kali asaka ki baket ki kena school kato ni ke kubor lakut ke balawan sepi nak Akashvani Shillong